Hakashitarik urumpang arja arpusan arngot ki kertong yakun MDC Shakasi Hills Autonomous District Council kaseng Congress katau ba lawan pensingan kiwar ukertong na mayrang nong Cloud District Council constituency berba Thailand lingkoi na paryang Mount Haraisan constituency kila pendap ban tap kertang yaldi hakmat ki returning officer haka office traikam ka Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District. Hakajing let tap kertang kini ki kertong lawan bane senran lang nadu ki noilam hadu ki dong kersan na baro artli ki constituency. Habakran cikilat pathai kubur ba lawan pensingan ulaong ba ke election MDC kadai ke badon kambha hakani ke jela bat ka thong ke bah khmat jong u ka long ban kenti ke jaj ben real red pat bat ban bot din ya ka financial attachment bat ka article arspa prapo namar baling ba ka finance commission ke jela kan yo jingarap baper ngini ban sutu ba ka election MDC di win ke election ki ba don kambha kam tam hani hapo ke jela ka jongi bat ko ka thong ko long Di nampak upliftment jungi kamtam kirit pat nengi sya categorized as tribal people dai. Dekat kum ka hatu ka first schedule amendment kan habaya kan na bentah kan ka six schedule jungi habor ki meeting hatu ka por sarkar congress house 2005 dai. Tikli madwara kan ka financial attachment barka article 280. Tinak liang junga ngakwa ban ya budin phai ka tu bre namar lingba kan ne lingba ka finance commission dai ginla banyo ki jingira paper mar finance commission ka ai kamta me plating ka tang ka state ber ka union territory ding ni penhap lang no yaki district council hapo ka act ka jungi te kata ka di ka thong namar ba ngi hawan perkhat not just ya ka tribal economy jungi dai not dai ya tangane ka bangin yo ini ka dingin penwandur ya ka economic activity jungi ki tribal people dai nang ba dolong kumno ngi kum kita people ngin flourish but ngi num ja mo kum ka population jungi kan kum ba ngi i hapo America ya kini ki red Indians slowly na markim don ki policy ki ba on economic policy kanang ba maki kini yar mo kum ki pa jungi tiki domination of population ting nginum kwa ya kata banja khantam yang ngi hane hapo Meghalaya ya kasi jantia negaro ting ngilaya churum sineng kisnong tingi situ ya kasur kacang upaj ba he hapo ani hapo merang konstitusi dong senia hi ka Congress Party te ngirung situ ba kimpat dahun ya kan ka jingram ke election 2023 te hadu menta ki ong bai em ngidang ya scam but imat nang ni kan te gumang ya chrum sneng ka jinga khun ka sawab kasur Congress le UDP te ngam artatin ba khamtam ba ki perlo ki buan thamai mo ki bawan yasno lem ka party jungi ngam don kanu jing artatin ba nang ni na merang gin sa yo biang ya ka jing job kumbang yo how 2019 ni ka election MDC bing yo ka jing job te 2025 mataru ya ka election district council ngi ka Congress Party ru nginang yo pohi syak tong ka jing job tin nakaliang jong ngabu ka jing party mo namar ngajuang ba ka jing wan hi hapo ka rensan jong politics ka di bedin po kemensim kamde bang ong sukhitia awigas gi bang ong ngakwa yang election tianga lakha lapen he pensan hakayeng bangi syakri bing ajing syakri sya upaj ba ngaju ong ru ba tang nakadaw ba ipa jonga di nomi khmat mo kamde ko hok jonga bandawa ya kata kalenti henry kadai nakikam ba ilale bangaru ngarakwa sisa pan penurlong nadu kikam ki balatai kam ki barem hadu bangidang perkhat thamai dengan kuat susu bagi penkiu kamtam mereka dong kebaik ke jungi digidang bun ke bang hab ne keren kamtam ke snong kitau pada ke lenti kelong ba ngi hab ne ya chwa hak rensan jongka jing ai chakri sha upai ba ngada thrang ngi ne kam nadu ki por me chwa nga angnut sisa tosi nga butang ke cikar parib ba ailat nga namar ngada mo kalong no naga parti kongres misya ko maong lai kun nakaway dari menta pada ngasutu kejing anu jo ba ki kuat biang ka parti kongres bar ki kuat kejing kala ka thamai tu vote ya ka parti kongres ban ong kampen toin ru kata bai lam bakla hendringi sutu bang ya chum seneng ka dagi bun ki ba ki dang yas kam ka parti kongres mo namar ki ba hi ba sno bar ka parti kongres kade ka mensim ka jongki gila ramtang hispa san dei kumbang ong hispa pesan vote kipat ba haduk mata kita kuat terang bangin job yang sesisin dengan ngit ba ngasyan yaru kantam mo ya ka jim champang
jongki Kongres parti jongi pinong kesang Kongres bak kindang yang scam bat kindang penjob yang saksi sir kendun kecing artian. Kan bana kal yang uba Thailand lengkoi ulo ang. Baka dan hi kaman bat kajing terang nadu kaman siam ban syakri yau pat ba kabala penlong yu u ban yakon ya kanika election bat kumunong saat an uyo i ya kajing dan kam kinong tau an ban penek pensa ya kiriti dostor bat ban penbah ya ke kabala dan lupa hapo ke district council bat kum juru ban pen thamai ya ki an. Kadai hi kamon bat kajing terang nadu masem bat syakri upai ba. Ini kadau bang ami skmat ban yakon ni ka election MDC. Tiap pai pat kumba piong bakum unong isai an balai bang arong ni ka jeli dia kum unong isai an ha chinya inti jonga ngai i ya kicing don kam jongka jongki kicing don kam jongki nong sai an hinong thau an pan pha mat ka jing mi ismat ban yakun ka election MDC kadai ban yada ban penek pensa ban pan pha susu ya ka ka ba ladon po ka council dia kumunong sayan ngami sikmat namar ba ngadon katong bakam hakmat kalong ba ban codify la ne ban ra ka chingtho ya kiriti sensar la kade ki dorbar hima ki dorbar snong khnang ba ki pai ba kin sutho chempang halor ki ain ki badai po snong thau ka ba ar kade ru ban pan thmai ya ki ain ki bala don lupa kum haki village court neki court baper kenang ba ki nong yalam snong leki bab dipej ki hima kin don ka jing ki kle ban pandap ki kam bay dei bat ki jing don kam pai ba ha ka por ba piang ha ka jing le hi lang dai ubat mai ne ubarem ni don bai ka thong ni don ki jing kerman ban yo ya ka jing job hanrei ha ka ba khadu hi ka shong hakamon jong pai ba ka apil juga si pai ba lada ngajob kum MDC po council kembang la kadau seneng ba ka jingmi juga sakmat kadai ban yada ban penek pensa ban penek pensa kirti dustur bat yaki sensar ki khadar trairi muluk ki baron kam hakni ka ri ku ecungi namar dangila ban penek pensa ya kom sensar khadar kumba laseng lasdang daki long shua man shua kata ngila ro ban penek pensa kumbalong kumbangi ong ban yada ya kari kejat menriu namar lagi du no kirkom sensar tenrai lagi dustur ke tenrai kum tangi du ro kejat menriu Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.